kumno ba phin pet ya ka bailat ko jong phi ha meter bok nang ba phin tip mo katno ka bam ha ka sibenai mo katno ka pisa ka poe ka sibenai kumno ba bin khen mo khnang ba la da phi la ban khen la jong ba phin tip rupa katno ka bam la ne katno ha ka sibenai ka pisa ka poe te ha ka ne ka video ngai kai phang kata mata te ne shwaban hikai nga karpat phi nangta kito iprok ibom pat subscribe ya ka channel ka jonga te yara pan subscribe ya ka ne khnang ba nganang la ban sna ki video sibun lese ki ba ai ji kai phi khamtam ki video nakino ki ji kai ka ba nga ai ji kai phi khnang ba phi ro phin dup tip mo abasna ka video mo tungin elek bet na kabanokong phiap don kam ban pet ya ha kamita mo bat ha kabailat te kabailat to kabailat mo ka ba phi poi phi to kabilat to phiap ban pet to atau ka bil ka bawan te phiap ban check atau ka bil nang ta phin hab enda phin da check to phin check sa kamita te ka dai em ka biang em mo te phiap ban check phiap ban don let's say ka to ka present bailat bar to ka previous mo to ba banta bar ka baladep mo phiap don kam arteli ki bailat te ba let's say ka ba banta banai bat nak tak to ka wei pat de ka bailat ki baladep no jong to wei banai te ka present bat ka previous phiap don kam mo te sa ka wei phiap ban check ha kamita te kumno pa de phin check la ne kumno phin pet ngan pa ni phi mo te ngan chu pa ep kum ka ne ka let's say ngan ai nuk sa mo kum ka ne ka wei ka bailat phi te khnang ba phin tip kumno phin check la kumno phin tip mo te page anda let's say ha ka man ko pin page chwa na ka bailat ki jong phi te nang ta pin page mo let's say man ta ka poi kat no ka ne ka present reading kilowatt hour ka poi kat no la ne ka kwh mo ka pin check ka meter kwh ka poi kat no te pin let's check let's say ku man ta let's say one check tu ba one symbol light mo pin let's check no man ta te ka poi kat no te anda pila de check pin page pada sa tu ka bailat ka barim ya kene ka bailat ka barim kumut kene ka previous reading kilowatt hour te kumut phi hapan check sa page sa kene mo te pin page kene ka no ka bam kum kene ngan ai nuk sa phi page phlam ni kene mo kum kene ka kwh la ne ka present reading kilowatt hour page yang ne praspa lai phun reu te nang ta kene ka sa kene ka previous reading mo te ne kilowatt ampere hour pe yang ne ka poi praspa arpue te phile kumno pe mo sa ka wei phile kumno ka ne phin simno da ka ne ka previous ya ka present mo present reading sim da ka simno da ka previous reading te ka sa kan no kum hang ne ngai nuk sa phi pe philap ni ha ka ne ka yu nga chu ni mo te ngan pe phi hang ne philap ni ne ngan chu sia ni ka dot pe hang ne lada dai mo pe yang ne live kum ong kum kan ka bailat ngai chu ai nuk sa han dai phi pe ka jong kai kum hang ne pa alai phun reu minus plus pa arpue ka sa kan no mo te ka sa kharsan unit mo minus sang to pe philap je sim no to mo ngan trai phitip mo pe yang ne kum kan ka kum ngan pni phi la se phi patip mo pe yang ne ka sa to mo te ka sa kharsan kumut kharsan unit te ka mut phi man taw banai phi bam kharsan unit le phi thang kharsan unit mo kharsan unit ka bai thang ka jong phi man taw banai te ka bai le se ka bai set bai sai mo bai na dong sidong mo ba phi non kam na ta ka ne ka lai te rei kumno pade phin ken na ka ne pade ha ka pisa mo na mar hap ka ne ka unit ke phi bam ka ta rei phi ban ken sa ka pisa ka no ka poi mo te pet ngan pin inuk sa bet kum ha ka ne ka kabangan sukhen hang ne khnang ba na kam ta ki to ki perlok ki bompat tip khnang man kin itu mo te rei nang ta se na kam ta ki to ki ba klamlit school te teng mo la na ba tai ta hang ne te kim su thu te rei la na pin I lang da ka jing tho ka jonga khnang ba le se na kam ta ki to ki ba klamlit school te kin itu ba kin su thu da ka ba ki ui mo ki ui da ka khmat teng le se da kim li school te teng ki don ke je bing ka ba pro mo te ki la ni itu ka na ngai pin I da ka jing tho mo rei la na chuba tai na ka sur teng ki klam itu to dak te ka jinjar te pe ngin pin phim ta hang ne mo pe hang ne kat no pe de pin bat chwa ban ngan khen ni ka bil mo pe ngan poi ngan ong phi hang ne la da sidang ka hado chispa la ka poi ka bailat ka bil ka jong phi te ka mot ka dor ka dai san tangka shi unit ten dai la da ka chispa wei hado arspa mot ka poi san tangka point not south te la da arspa ter chajorong kemut kala poi san tangka point chipel te pin pet mo te kum hang nei kum kan ka bailat hang nei kadang dei tang ka dor san tangka
te santaka pade pe yang nei pin into ken khatsan unit into santaka mo into san mo san into khatsan te san into khatsan mo into khatsan san into khatsan kumut wan kat no pin into pe kana kum ngan pen i nak ta kitu ke ba let's say kita ta kitu perlu ki bam nang no bam school te pin khen kum no let's say nak ta kitu ki bam nang pade ban khen phila ban pe usin mo usin don kam phi te pin khen kum no pin tho to let's say khatsan unit into the sun te san kumut arab san tho nang ta pe kum hang nei pin tho san te kumut pin sa ra ar kumut te nang ta san i ve kumut san plus ba ar ba ra long nhiều mo pe pin i hang nei kum kan ka jing tho ka bang pin i phi hang nei kumut long nhiều pesan tak kumut mata banai ke jong phi kumut ka bai lat ka ba phi thang mata banai kumut ka poi nhiều pesan tak ka te bat sa kan ka wei namar dei tang kata mo dei tang kata kan kut no andrai pe mo la ka bai lat ke jong phi ka dei la dei kum ngan syukran pe mo la se ting ki bom stu teng ong ba la se da dei ka phi lai duk mo ku ngi sa chnong ngi sa ong bet lai duk te ngi sa ong bet lai duk la da ka lai duk te lada dei ha kalai duk kumut tangkat ne nyup san taka kala dei nyup san taka dei lada dei ki lat do spa mo kumangi ong te kumut kan don sa ka fix chat te ek ta fix chat mo kan ka fix chat kumut ka bala de bu mo da ka sarkar ba phyapan siu be lada phim thang ne lada phi thang lat ne phim thang kumut phyap siu te kat no ka ta pe phin ie kan ka bai lat mo ngan phin ie phi ne ha kan ka bai lat kum kan ka fix chat ne phin ie ne fix chat mo hang ne pe hang ne kan dai pho taka kan dai pho tangka kumut lada phi thang lat ne phim thang ru te phyap siu be kan dai pho tangka man ubanai te le se sibu man ta banai dan lat re te tambam dan re ru phyap ban thang be phyap ban siu no sorry he phyap ban siu be ma lada phim thang lat le se phim dan lat re bari banai tamba kan dai pho tangka te phyap siu be te plus ken kan dai pho tangka sa khin nang ta pat utu bai tu nyuk san tangka ken un sa poi pe yang nei ngan ep phin chim khin nang plus lang ken un poi kat no un poi chi spa pe yang ne nyup san plus khandai pheu poi chi spa rop san taka te ka bai lat ki jong phim ta banai chi spa rop san taka te nga thrai phil so thu henrai mo hakal lai duk kumangi ong mo ka lai duk pade ka lai duk yim don kam kin man siu don kam man siu kan ka fix chat te nga thrai phil so thu mo pe kum kan ne te la da don na preng jong phi le se gi ba khan patip le ne kum pada so thu ba te phya ban pe ka metar mo ka metar ki jong phi phya ban le check ha ka metar kan ka la ni kan ka PRS reading KWH kumut present reading kilowatt hour bat sa kan ka wei previous reading kilowatt hour te kumut phya ban check ki nei ken te kat no ka bam phya ban sim no te ngan la hi kai phi hang nei la ni phya ban sim no kat no ka bam kat no da dei ba bat sa ka wei mo la da dei da ka lai kan ka lai let's say ka lai duk mo ko mo ngi ong ka dor ka khamtat mo kadar kumut jong kini ki lai duk kumut kam dei mo san taka rei ka dei pe sau taka point riu nro phau mo point nat riu mo sau taka point riu te chu khen pe sau taka point riu te sau taka point riu kai ha ka lai duk mo te ka na kai si unit ke chong dot kai dei ba dei kum ha ka ne ka lai du spa ko mai ong kan point san taka point chi phau rei ha ka ne ka lai duk ko mai ong ka point tang sau taka point riu le ne point riu phau te ka poi tang kumta na ka unit te sebut da dai ha ka ngan su pin inuksa phi mo sebut da la da dai kum ha ka let's say ha ka lai duk mo te da poi khatsan unit te poi ka na mo phin tu da so tang ka poi phin tu da usau tang ka poi riu ya ka ne ka khatsan unit ken te un poi ka na khnang ba phin tip ken la da let's say khnang ba phin tip ka lai duk namar ba kham tat te mo ka no pe la dei ha ka lai duk kumut phin itu phin khen ken phin tho la dei phila ban khen man ta kala kham suk khen ya ka mobile phin pe khatsan ka ha khatsan unit into da u sao point riu la ne sao point tat sang phila la da phi tho tang sao point riu la biang te la poi kan no phila tho sao point riu ka poi riu phu dai tang ka ten phu dai tang ka la dei ha ka lai duk kumangi ong kumut ka kan ka bai lai ka bang apni phim ta ka poi tang riu phu dai tang ka te kan ka fix side kam don te nga thrai philosophy mo kan ka fix side kam don te tang kan hi ngam kun kan ka video jonga te ngi scam na kam ta kitu perlok ki ba kan philosophy sa page ba kan ka video article lesin ngi scam phin sa nang ban nang ta kitu perlok ki bom subscribe sa bahasa era pan subscribe ni ka channel kana mangaru nang la pan sina video ne la ne nang la pan hikai phi sibun ki hikai phang
ki jing e la ni ki bom pat tip ki jong phi la ni kat kum ki jing tip ki jong ang la ban sian lang sa phi te tang kan ne ka pli sibun